Kum kadak ke jingithuh ya ke jingtrei borba jong baro kitu bola pynlut por bat bor na kabenta banyakhun yok khanyang COVID-19 ke Dorbar Shnong Smit hak si Thohdieng kala Pynkup burom ki ASHA ki Anganwadi bat ru yo Banjop Mawlong urangba ubala IT lut yel dia ban up Haduh san banai hak quarantine center. Katei ke jingle burom kadai artat ru hakasi kebal ai khuble khadu ya baro kindu sangut ki balawan man set slung ha katei ke center. Ya kiti ki Khlawait ki bodon baro khasan ngut kynthup ki ASHA bat Anganwadi la ai de kasong pisa ka marsan hajar tingka rengkat ke jingbu sakan mau kat bayu Bah Banjop pat la ai 4,000 kum ka bay burom. Hakani ke jingpul ku burom la don langru dau video kemaun kenang ba Roni Walang u medical officer ke Smit PhD Dr. Banrap CM u Dorbar Shnong ba marbat star karbangar bat kumju sekretari ba Shongdo Nongri nolor kinong ilam jang COVID committee ka seng samla Smit pelun kumju ka kiasiu. Haba ajingkan hakati ke sngi u video u ong ba ka jingiakhun jong ka task force kamdei satya ka basuk andrei kum ka committee la ya sakmat apadeng kijing ki babun. U ong ru bas ngusarong kum video jong kamaun keneng namar ba katei ka quarantine center kalapau nam omtang haka district andrei haka jala hakari India bat ru shadu ka World Health Organization. Ulo ongru ba ka jingklan ki nong ilam snong ka dei ka dauba nawar ka rukom punya ka long ka ba itinat ka barenti bat ka ba khuit na dong sadong. Kumu video ba Roni ulo ai buram ru ya ki ASHA ki Anganwadi bat kumju yu Bah Banjop ki bal IT met pat mynsiem ha ka jing sekri ya ka quarantine center. Hoi ka tien kamla ban biang ni so tho ki jing e ba phi kan do hande kun ra mung ju e no u yu i habare e ke ba phi phi le habare bat phinyo shi ka dei e ki jing ka khu ki jing ai e no kan ra ki khanwa ki bala sa habare ka quarantine center ki samla ki bala ron hang ne kalong shisha ka sngi ka ba phin sa kan mau kam de ka farewell bangin ong bye bye no yo phi na ka de ka jaka Henry, ketika farewell hak bangi kwa ban ai mynsiem pi ban ong kat chapa pidan pide ki khon ki khti ki jongi pide ka dok asnam ka jongi bat kumta ketika kamram ka jongi bangin le yak ba bahatam na ka banta jung pi nambalada pi kemen pi bha pi kot pi kya ki yeng ki sem ki jongi ki kemen ki kot ki kya bat kumta ka imlang ka sa nang ro ka shingai ka jingla enti jong kenika task force kam shumna de ka basuk kumbalaon sordar ka jingiakhun tengkhat lapoi sa kasubas niyo hayeng ro shidon bok bai osno sorang ba na sesilia lani ka lapoi ha ba e na kan mau bahagi tu gipor na poi sha Smit jan man gasngi Haduh pengala sha kan no pat ba iman usutunat menlit tang sha Smit uklet no yaki wei pat ki shnong ki ba ha po kamauran kaning blok Kadawa kawasan kalong wangi smuthu baka Smit kumbaong katin nong way kadika epicenter. Ladala bakla Smit la bakla lot. Nakini kadawa jingat lenti jong kanika committee kapshin day kabasok. Lesi ki khna ki bawan hang ne PUE ke ba ipo ipeng kabala biang na dong shadong. Kabala bit la biang. Kadawa kalong ba ka committee kala shim kia. Ngakan mau buat beri baklan ro, nilai phone, kita kipor, hagabang ngimnya bet kejingun, nama kejing tingru kadon, kebaar kejing penbiang lakan biang ne kambiang, henry kum kiri orang ba kadon kejing kekle, kum ki balandar nak stan, bat kamta me kum ki basyak penyak ho kadran, ni poi syakaju katong, bat nilala ban le ekene, ngasro sarong kum video jong kamaran keneng. Ba ya kini ke quarantine center la ai nuksa amtang apa ke East Khasi Hills henry ke nuksa ya ke jela Meghalaya barok ko ba amtang kata kini ke lapoi syarul Delhi but have a World Health Organization have ba ke sorkar Meghalaya la yo ko tinara kami ke pergi bangi kum ki khasi habangi doni ke Dorbar nilong ki bala khlain lupa na bangi doni ke jikit khle yaki khon ki khti ki la jong yaki parado parasnam la jong nim dokam manginda khuslai nila manwan na kanu ka long ye ka long sem la da duna ka jingyo ne khra ka jingyo compare nda ni wan ka ni ka quarantine center ni biang na dong shedong pinpek na do ka bang ka di pinpek ka kom sanitize pinpek ka kom wan mi ki ASHA Anganwadi center da hun hijrun habayu I ya ka ni ka center bangara so sarong sa shi sien na kwa ban ne kata na so sarong menong video jong kemarin kening blog berkantam jong ni ke quarantine center
kapala long kan nuksa kumangala ong ntangi kari khasi jentia barok away mereka jalan Meghalaya kari India but kumangala yuthu what ka World Health Organization ka ajing ro ya ka jingla jungi Dorbar Shnong hakman penian ya gini ki community quarantine centers kamda de ya ka jingla jong video nani ka jingla jungi ni PHC ki badon po ni ka block pa jungi kari ka jingla jungi Bor Shnong man perkhai kali jing transitong jungi Bor Shnong ka bakila aga kti ka mon ka kti ka dia kila dot ya dot dan rengkat lambat ni balai kamde baki perkhat simen nomor baki donnya ka jing ka kli ka imlang ka salang ki donnya ka jing ka kli na ka benta jungi iwe ki basa haman ki Shnong ki ba don ka ni ka than khasi jentia ki jungi ngam kwa penentu e ka por ka jongpi ngakar pa pi ba ai ka ni ka nong ka jing sdam ba jing smotho ba nyen job yu ni ku nyang jing pang tang lada ni don shwa ka jing ka khri nala de shimen lada ni na la man le kata om jinga shu ka sngi har bangin ya risalang ban ong bye coronavirus lani ban ong khuble shibon pila panjan jare ni hendre pila ayro shibon ka jing hikai ni ka jing tuli ka jing ka jing burom mar kliang ba wat ki yang kisam ki bomju ya kran ro las dang ban ya kran Wala po Shnong thawro na don shibon ka jingkul maro ri na bangi donyo ka thong nila tuli lang ya long lang gawe ya kloy ban ya ma ban ya kloy ban ya tuli kani ka jing hikai bong ni coronavirus uai yangi kum ka chai ban rio uai ni ro kum ki yeng ki sem baka imlang ka salang ka jungi u Dr. Bandap Siem ula batai bania kumno bandengi ki mas ban pentikina habadeng omdei setia ban pelait nak khmut lan disentur kumba pitep enta kaning jingpang ka batkut kanang sakyang man lakasi wala ka yo bahat kala plie ka tre ka kam ka jam jungi kala yat man lakasi kam pade ka por ngi bingen ken sting namar ba ngena haban board ikini health advisories kinang yat kumju health advisories na ro sedang kadu menta ka bomot ka physical distance ka jingdeng ki mas proper tamut terkom deng ki mas kom dei ka pasudeng tang bala deng karukom deng ka habrendeng ka karukom ka deng ka habda na do nakut bat ya kani ka tumo support bat amde man lat kan air na shani na shalor na shani sha side ru te bat ha jo poru ya ya ka bam gadi ki ban penklan ya lagi bat ru ngide man avoid ka ka ba ya bun brio kamtam batu na ka ventilation bat avoid ban lek sa ka belong crowded kamut kita di health advisory mengenai ban buat begini ban terking na report bat so tenat ban sap ba jimpan benda malasi mu ya so ni pot Smit bagi penbena ya to health ya ka behavior change practices mengi so ni so tenat bagi penkenma bagi beri bawan yo khamtam makin buat makin penkenma bagi ka behavior change namar kani ka kata ka for bangi kata ka normal the new normal jungi kana ka new normal ka ba ihaban rayu ya ka hand sanitizer ka chubingilek ihaban dengi ka mask ka chubingilek batu ani ka por kasim ya kalat na kalyang sa health kindiak mangan ai kijing pensko wapi kani ka por namar ba naru pasang jongani ka pandemic ilayo ka report ba kani ka IMR ka di infant mortality rate ba ka MMR ka ta di maternal mortality rate kabobot ki kilung ki ba po arsnan bat ki kimi ki ba armet bat ki baladap yo ki kilung apo sibnai takmut ki ka jingiap tu ki kala kiu si katei ha ka di ka state jungi ha ka di ka district jungi te ka daw kalong ba ka immunization kawe nagidaw ba kala hiar ba immunization mo ki jingiatika ki kilung ki hospital kala hiar ba bat hadin ba bila iyo kini jingpang kum ka measles bat kani ka rubella lani ka meningitis bat kamet juki kamla ni le persya kini jingpang te ka badon kam kalong ba kani por na pensngo ba kum nabar kani ki jingpang kini ki issues kala ang kata ya ka imlang salang ka yeng jungi ru te ka de ka jingket kli ka jungi bar khat bat kini ki ASHA Anganwadi amde tang ka covid kala kit kli malakasi ki VHMD suki malasi yakini ki issues ru kidang kitlang kidang ya ba klilang bangi
na po PHC but lembat upi kinong yalam na shnong ni kerpat upi NI ya ka support iki but yang hilang na kapor but hakan report kinyak sa Khlawait. Akuilin moro Malira Haduh Mapiliannya Mawlong Najimah Habangang Lariti Ngut plus tibuan Khlawait ya jaga lagi mah katei no jingakhun Hakani kesini layo ru bani keren bau sadar Shnong ba mar bat star walaupun pau ya kecingkeman ba wat la kesmet kedan markap bat kenong ba Shlong hendai 4 dan 4 kiboyo yau tu virus katkum kejithuh jong u ka Shnong kala pynlut jan kot syaka arlak tengka tang nak banta ka bai bam bat kiwi kijing pynlut nak banta katei ka quarantine santa hagini kesan banai lai thu ru ba kijing bam ba ki ai ki dei ki batei ki kynthup na du kadot kiso ki pai bat kiwi tim tak sngi ke banyak pukul Burom ya ki Anganwadi ke ASHA nangta bat yo samla rang Bah Banjop Mawlong wei nak ki khot ke su jok sental bodi bat kejuk opor pum presiden juga nik circle nama hadir mengilah pelong ini kurantan ini Bah Banjop bat ki ASHA bat ki members juga task force bat nak kadang ke bos Shnong rangkat ke executive committee nyala trish tom hai yang ni kam nadu pasdang ni COVID-19 tim mentak sngi kedai sngi ke bak Haduh bang na pungkut no ikani ka kan ki sentar ni bang na pynkupburom ya ki ASHA ya Bah Banjop bat katu ka Ngut kisamla ke trish hem nak mentar ni kam bakalong ru kam kalau desa ru kam ka job na benta ka di kurantan ke bala pekre ni ti nak yang jong saudar bat kumbu presiden jong task force ngla syong ki nin kesni na benta ka di pekre yang ni ka banai farwal ni kena di bangun sak ni kumban rif sangut na yang ka Shnong nadu basdang ni skwa bani tu kedai hi ka kamram jong ka Shnong ningkong basdang ni kam lengba kacing berbena bak kacing petip nak liang ke posokar bat ngilabut tek kat kum ka protokol jung sokar bat ngilek kat bala ban penyai berhenti ini kam bat kalong syak bacop Haduh mentah ngim la mentlet yang cing labha jung sokar wat ilong icing ai barit do ne kalang sokar kala ai gini kerantan setar jungi san hajar tengka kum kesenyang kabarit hendak ingin sengau benong bah hakum gini por wat nak kalian komen ru kamlong ke kam ke besuk bang kat sule bat ASHA bat pelat put ngitip bat barok kisnong ham kaya kidon kam menyo ke hak nak komen nak kalian ke Shnong hi nyala kit kli lut na dong syadong ye jin kam namta man pembit pembiang ini kurantan namta jinong kam ji khna bahasa ang ni bat nang benta kinong trei ki bahasa ang ni ki berap namta jinong kam jong ni kurantan nakaliang ka Shnong ngasngaban ong ba ngelalut sya sibun kabor kabut bani upload ru yak pisa namta jinong kam bakani kam ngolong bayat ti nakaliang pisa lakuno kumnuru kumbolong Haduh mentah nadu pasdang ni ka COVID-19 Haduh mentah lakun mundo kam duna ya silak perpau alak negara pynlut naka fonsi Shnong ban ngi aku play patru iki MLS jungi ki MDC kiseng bagi grup paper ki bala nok senyang kat bala el jong bor nam ta chin kam jing nika quarantines dengan sungguh Haduh kata-kata wat ye paim usuim cik makrem
namar bakani Shnong jungi ni kade ke headquarter jing phai kharem bat ipa mala ai jing terilang bat kini ke marchang Shnong baro kila ai jing terilang nama ya kaisa kumbolong rumta mata sngi pynkupuburom nyai tu mementus nang ta nyai certificate nang ta ngi aru bat ke jingrap da kesong bisa kumbasan hajar kaya iwei namta khasangut bat ASHA bat Anganwadi nangta namta Bah Banjop bola syong ni bola san banai basagrify namta cindon kam jong kini kena balok klet ru ki sem bat kaya sem rung aku play namar ba ilok bat kaya sem ila ASHA ki cintelang namta ka phamet jong Shnong he berwei bat nak benta jong Bah Banjop nak leng ka bos Shnong ngila ai ban ngila rai bai la ai jerap yo Bah Banjop tangkum ke cindon bok ngila ai arpa jarangka da kesong pisah bat nak leng jong Bah Banjop nginget kalau ada kesong ka kabarit Haduh kata-kata hari nak leng jingi bos Shnong nama kani COVID-19 itip syai Haduh menta kampat kop ni habban continue ni habban dangi trei khamba shu khanang ba kini COVID-19 kanam yo ban rungkli hagani than gi jungi kham tam hagani Shnong jungi